Namar ke jingwan len shop jong u le erlang thria bak khan bor bha ni yu i ba ki so kum ki so phi kum juru ki so pharang ke ba ki breu ke ba ki ju up tat lano ba maki kin i kin yo ban le di no shayo ndre ngi yu i ba ling ba ke jingwan jong ne le er u bak khan bor bha kepala penlong ya kini kiso wadah ke ba kipat i baharu kila hapan hapno semadan di nama kata ki breu ki baju ledi kini ki so ngi iba namar ka jing hap klempet di por ka joki kumta kila shuput kai no ha madan di nama kata kala long ka jing dunong ka bun bha ha ka ba ki babun ki breu ha ni benai besan kadai ka por ka ba ki so dan ki so perang jongki ke baki tung syakaper ke baki haban lady syayo nak mentaban yo jeng toy nak mentaki kam ki jam hieng sem ndre ke ba kila syuhab no kumne klepet de ke pot te kla penlong ke jing dunong ke ba bun bha ya ki nong rap bat kum juru ngi i ba limba ke jingwan jong ne u ler kla penlong ru ya ki ru hadam dai tengi kisok ndrei wat ki yeng kisemru la yo ban rat deng khong do uni u ler u ba klan bor ba te nama katang yu i ba uni u ler u ba klan bor ba la penjot hagi babun ki benta jongka snong kse kolong bat kum juru hagi benta jongka wes ke seheli bergoi